Une u shipai jong ka Israel u la lait im na ki kuli jong ki lehnoh Hamas katba u dang don ha madan thma hapoh ka nongbah Gaza. Une u shipai u la ïathuh ba u ju mlien ban rah kat shaba u leit ïa ka kitab bakhuid U Blei, khnang ba un ïoh pule ha ki por ba u ïoh off duty. Hynrei katba u dang don ha ka jingïaleh, u kuli u la dei sbak ha ka shadem jong u. Hynrei ha ka sopti jong u, u la thep ïa ka kot kaba don tang ïa ka kitab Salm, bad haba u la shah siat ha ki lehnoh, kane ka kitab Salm ka la ïada ïa ka jingim jong u na ka jingïap. Namar ba u kuli u leit dei ha ka kitab Salm. Shisha para bangeit, ka don ka bor ha ka ktien U Blei kaba ïada ïa ka jingim wat na u kuli. Une u shipai u la ong ha ka por ba u ai jingphla kumne: Ka kambah ka jia hapoh Gaza, da kaba u la pyni ïa u kuli uba ksam lyngba ïa ka kitab Salm kaba la ïada ïa ka jingim jong u. Kumno pat shaphang jong ngi? Hato ngi kynmaw ne em ban pule ïa ka ktien jong U Blei kaba lah ban ïada ïa ngi na ki khnam u Soitan? To ngin pule minot ïa ka katba ym pat shim noh ïa ka na ngi.